Ningkong ngisngaw ye kaban aingo yo blay blapen yo hanga hangi kapor kabakordor kapor kabakerpang bat kabakentang ya kabengin syakri ban mane yo blay shibon ki jingkar khu ki bau blay wa ayangi ha ka jingim ke jingi la kalong ha ka met bat kemen sim kumjo ngi pen pau ke jing sngu buram namar bau blay shim la i no yangi wada pedeng jang kapor ka be kat ne Henry riu sumar utingkai ya kajingim kajangi pengin yo ya kabandang syakri ban mane yu hakini karukom ru ngadon hang ni po jong kini kaying mane jong kabalang Presbyterian sing mau kenro na kabanta ban walam shepi ki para bengej biit ki paralok bat ki para mensim kumjo lingba kene ka channel jong ka balang ban pen sngaw shepi ya ka khubor jong ka jing slok na ka ktien ka jong blay kumjo ha ka jing shakri lang wat na dangim patla ban yo ya ka ban pli ya ka ying manela shisha kibor ki ba penya kilas dang ban penjensur ban sya ye ki bangej lane ki kinhun niam ban syakri ban mane yo blay kat kum ki kendon ki balabu kene barok kedai kajing sedang jong kajing ailat ka jong blay hi yangi bingin yo ban syakri yo blay ngashim ye kene ka kabu ban diang sngow bha ye phi barok ki para bingej biye lengkat ru ya pi kitu ki baik ban ngap ban syak skor lengba kani ke channel syakani ke jing syakri ke jing manilang ke jing yo blay bat ru ban ai ku blay kerpang ya pi baro nadu ki pastor ki teman besan ki rangba balang ki para bengej bi baro ki khot jeng ka balang lem ya pi ki wei ha ka kerteng ke bathiang tam bat ka badan botam ke jong try bulong nong penem jengi uji sukres ngapen pau ke jing sngu buram ya ka balang Presbyterian sing mau kenro ka bala ai benta hanga ya ka ban ya shim benta ringkat lembat phikum ka balang ha ka ban ya syakri ban mane yo blay bat khamtam ha ka jing sa mi slok ya ka ktin ka ba im ka jong blay tung in ya shim benta lang ban ya syakri yo blay da ka ban ya IT ya ledi ha ka jing lam ka jong mensim jong blay bau blain ker kho yangi bat bangi don ya kene ka jingkermen bengin yo ban syakri ban mani lai lo biang sashisin yo blay klem kino ki jing penwet ngin ya syakri lang yo trai da ka bangin ya sedang banirwai da ka number jingwai ka balai spa khat khandai ka number jingwai ka balai spa khat khandai mi ka benta jonga jiunom Kordor tam ya ka perthei shilenter ka jingim jonga ai ngan ya ko trai bat me shilenter ka jingim jonga ai ngan ya ko trai bat me ka ben ta jonga junom Kordor tam ya ka perthei shilenter ka jing im jonga ai ngan ya ku trai ban me lemban me Shilenter ka jing im jonga ai ngan ya ku trai ban me ngam du wai ban yo ka jing sung lem ne jing ngau bha per thei ya ka shi tom ngan shep ting tăng ba ngàn yo yat ban me lam ban me
lambat me ya kasih tom ngan shep tiếng tăng ba ngàn yo yat ban me ha ki lên ti dum to sumar ban ha ki yong pertai Shaka khur đop neng ba tinh sang ai ngàn yo rung lem ban me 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 Shaka khur đop neng ba tinh sang ai ngàn yo rung lem ban me Menta pat ngin poi syakawe ke benta kata kalong ha kabingin yo ya kabane ngap bat sha skor ya ka jingpuli na ka ktin ka bakhut ka jong blai bat ke jing duai ngadon ban pen sngo hap deng jong phi na ka ni ka ktin ka bakhut ka jong blai kata na ka sam ka number ka bahan riu fo ar ka dekhot ka basan hadu ka bapra Kasam kabahan riu fo ar, kadekot kabasan hadu kabapra, kiktin kibaong kumne. Kumen sim jonga tu ap kermen tang haublay, nabaka jingkmi lenti jonga kalong na u. Tang mau ubalong umau siang jonga, bat ka jingpen jonga, ulong kakut bajrong jonga, anampen ki yanga, badublay ulong ka jingpen jonga. Bat ka buram jonga, umau siang ka bor jonga, bat ka jakari jonga, kilong haublay. Tu shania hau, hakipor baro, pi kipat ba, tu the no yala ka do nut hakmat jongu, blay ulong, ka jakari yangi. Ini pendam hai ka jing duai. Kukpa jongi ubap neng ubalong turai jakimet bat kimensim. Iwan hajan jame ban aingu yeme namar ke jing i be ke jing snai ke jame me pen yo hangi ye ka por ka bakor dor bante ye ka duan jong ke jing shakri ke jing mani ke jing yeme trai shibun ke jing ker khungi pediang ne ke jing ai ke bakor dor ke jame ka bangin la ban yo setia ye ke jing ai ke jame ha ke jing im ke jing i ke baman la ke sngi Wat hap deng jong kini ke jing shem ke jing kendu jong ke jing ya lenti ke jing sla jong kini ke kendo ha ke jing dei ba kini ke jing pang klam ka bakta ye ke ri bat ka perthai baro ka we henry mem shem la I no yangi me pen pau ye ke jing don ke jang me ke jing im ke jangi me ting ka yangi bat me pen yo hangi ka lat bangirang shakri ye me trai ki baro ki long hakikti ki badan bor ke jang me Kiba mea atrai mea lam yengi, mesumar mesukher yengi, kumni kumbangi ngilong. Ngidwai kenya blay na makataba menesnay, manang yarap yengi, manang kersyan bat ay bor yengi, wadap deng ke jingklot kiba bun jat ka jongi kum kibriyo. Henry tu isnay, ban bat skem yengi, ban ris skem yengi, ha ke jingadai ke jongi, ringkat lembat me. Wat nom ino aku kenran, Hapadeng ke jing ya lenti ke babon ke jing ikom ki briu yo ngi or ngi kelon hapadeng ke jing ki babon sien ke ba mengi kom ki briu ngim sngo tho ku kanrat ya ka bor ke jing la ke jangi hami ngi shania hami ngi aiti milong ublei jangi ya rap ken ku kanrat namar kata ya la ke jong ka palang ke jang me hang ne ka ba yang ban sakhi ya ke jing don ke jame To isnay banting shan yala ka jong ka khet ka jame. Ban shan sharp de ka snam ka ba koror ka jame. Haki riu ngay jong ka balang ka jame. Ka way pa ka way ka rumpe yung Tristan. Ka way pa ka way ka man siem ka ba kordor. Ka ba iit ban shakri yame. Ka ba IT hame. To isnay ban shan sharp de ka snam ka jame hi. Ba ka ba sniu baro ka namyo jaka. Ban rong hapo jangki. Henry lapen itho baki longki khon ke jame kot rai ngi duai baki da not baki man sim ken yai pendap dau man sim jame
uban sinsyar, uban yalam, uban hikai, uban ai ke jing start ke jing syempang, ban tip ban sngo thu, ban nang ban jit ya ka badai, bat ban kentat ya ka bom dai. Shisha kum kibriu ngimlong ai ruem da ka bor ka jangi, ngimla ban sngo thu, ngimla ban syempang, handrai ngi don ya ka jingat ka baskem, ba mete me ai hangi ya ka jing shai ka bakan jablai. Ngi duai ko try ba menes nei men kerku, na ka banta ka ribat ka perthai hi baro ka wei. Hapadeng ke jing akon be ke jing le ban pendo ban pendam, ya ka ni ka jing pang ka basar ha ka ribat ka perthai. Ka ba pen lingo ka ba pendanap deng jangi, ya ka jing artatien, ya ka jing do jing kermen, ya ka jing koslai. Ko try ngi wana khmat jame, da ka bor ka baken jabriu, da ka jing start ka baken japerthai, ngi long ayu ko kenrat ban ya khun ya ka. Handrai ngi wan ban kerpat tang na meu blai, ubaken rei ka jing ie bat ka jing snai, ubala shisha ban pen pau ya ka buram, to isnai ban plino kalat ko kenrat, kenang bala ban pen khuj par, ya kini ka basniu baro na kini ka berthai, baki khon ki ba ie ke jame, ki jing thau ki ba kordor ke jame, yen yo ban im kum bangi dei ban im, ban ya ban trei ban kta, bat kham tam ban syakri ban manilai luj ya ka kateng ke jame. Ngi duai ko try ba menes nei menang kerku kerhai yangi, bangi nang la ban dana senda jangme, ban penjan ke jing dei ringkat lembat me, kiai ke baro ke bangi kendo ke meja, kahikai yangi bangin don hasenda jangme. Yarap ablai lo jong syakri ru, badan ke benta ha kini ke por, na ke benta banya sam banya selok ya ke ketien ke bakhot ke jame. Me yu syakri jangme ulong uberit baduduna ki babon ki benta, hendai nga IT ala dia kemat jame, baki ki baro ban pendap ha kini ke por, kin long ki baya daidur bat ka man ke bakhot ke jame. Hoj kerpang ye ki kubar, ki ban bi no na ka shintor ke jong syakri, kin long ki ba mi atrai me keren, keren atrai u syakri jame u syakskor, keren hangi wei pai wei ngi ngap bat ki ie ke ketien ke jame. Ha ka kerteng ke jong Jisu ngi duai. Amen. Temen tapat ngin yo ya ka jingruai ka bakirpang na imis na I sabet rob me. Di ai bekini ka jingruai ka ba I na I sabet rob me. Iben sngaw hapdeng jangi kan long ka jingruai ka ba ai ka khubor na ka banta jangi ki ba ngap ki ba syak skor ka ban Krishan bat ai bor ban nang penrhem ya ka jing im mensim bat ha ka jing syakri ka jangi yo blai blai kerku ya inai sabet be nang la ban ai ya ka jing syakri ka jangi lingba ka jing ruai ka ba blai ai ya ka sap. They say sometimes you win some, sometimes you lose some. And right now, oh right now I'm losing bad. I've stood on this stage night after night, reminding the broken it'll be alright. But right now, oh right now I just can't. It's easy to sing, there's nothing to bring me down. But what will I say when I'm held to the flame like I am right now? I know you're able and I know you can save through the fire with your mighty hand. But even if you don't, my hope is you alone. They say it only takes a little faith to move mountains. The good thing
little faith is all I have right now. And God, when you choose to make mountains unmovable, God, give me the strength to be able to sing, it is well with my soul. I know you're able, and I know you can save through the fire with the almighty hand. But even if you don't, my hope is you alone. I know the sorrow and I know the hurt would all go away if you would just say the word. But even if you don't, my hope is you alone. You've been faithful, you've been good all my days. Jesus, I will cling to you, come what may, 'cause I know you're able, and I know you care. Oh, I know you're able, and I know you can save through the fire with your mighty hand. But even if you don't, my hope is you alone. I know the sorrow, and I know the hurt would all go away if you would just say the word. But even if you don't, my hope is you alone. You are faithful, you are good. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. Di menta pengin poi sya ka wei ka benta kata ka long ha ka pengin yo ban ngap ban sya skor ya ka khubor ka ktin ka jong blai. Sa shi sin ki para pengej bi baro nga khot nga wer ye phi. Sya ka de ka program ka badan ban wanra ban walam hap deng jong phi. Ya ka khubor na ka ktin ka jong blai. Ka ba ka balang ka don ban wanra lingba kani ka channel. Tingi nget bakan long ka jingker khu na ka benta jong phi ki bas ngap bat ki besha skor ya kani ka khubor. Ka benta na ka ktin ka jong blai ka bangadon ban wanra apdeng jong phi ya ka khubor ka long na ka shithi shaki Hebrew ka lenong ka bakhat wei ka dekhot ka baningkong. Kalenong ka bakhat wei ka dekhot ka baningkong tin ki baong ti ka jinget ka long ka ta ka jing sngaus kem ya kita ki ya ki bangi kermen kata ka jing tenju ya kita ki ki bom yo i ka phang jong ka khubor ka long shaphang ka jinget ti ka jinget ka long ka ta ka jing sngaus kem ya kita ki bangi kermen kata ka jingten ju ya ki ki bom yo i habangi kran syapang kini ka jinget ngibu ya ka jingkeli balai badon ya ka jinget balai badon ya ka jinget kadau kalong bangimla banle daladi ngimla bantrei daladi ngim dan bor halor ladi kata kedai
kabamangi ngi pen pau ya ka di ka jinget ka jongi kabangi hap ban shania ha ka weipat ka bor don weipat uba don bor halor jongi uba kam kenti yangi uba petho yangi uba khmi ya ka yat ka yang ka jongi uba pet ya ka trei ka ta ka jongi ya ka perkhat ka perdan ka jongi ya ka jingem ka jongi ka ba man la ka sngi ka ba ngin nam la ban la nau utaw long turai jongi ubalong ma unong thau bot unong penlong utrai jong ka beneng bat jong ka khendau uba sensyar halor jong ka namar kata ngiyo i bangi hap bandon ya kini ka jinget ka ba penlong yang i bangin don ya kini ka jinget namar bau don uba halor uba kraw bor uba don bor halor jongi kumba usim usen syar ya kahima kumta ki patba ki rayot ki hap apa ka bor ka jong kano ka ba usim hukum ki patba kin hap ban pen ko ngu ki hap ban le ya ka hukum ka jong usim kalong kumta ru yangi ki jing thau ki ba kordol ka jong ki ba mangi ngi hap ban pendam ban penrit yalade ha ka bor ka jong ublay ubakraw nang ta abangi ngi yakren isyapang kini ka jinget onsin ngi bishar yalade ngi pai yalade ngi pet yalade nang ta ngi bishar ki weide habangi yakren yakani ka jinget ngi bishar yalade ngi bishar ki weide balai baki wei kila ban le balai mangangam la ban le balai ki wei kila ban trei balai ki wei kila ban yakun balai ki wei kila ban pendap balai ngangam la ban le yakani bishar yaladi ngi pedru yaki wei kaktin ke jong blai ke tho yangi baki senran ke jong jisu ki let chau jisu ki ong ku jisu Barok simit ngilaya duai haka kerteng ke jong me na ka banta uniu khna ubo pangbor ngilaya le na ka banta ban pen khia yu ban be no yu ksut badan haka jingem ke jong henry ngimla setia bishar yelade balai ngimla ban le henry mi mitang shuong uni uksut ulami no na uniu khna ni ka jing bishar ka bangi don halade habangi kren syapang ka di ka jinget jisu wang namar ba phimdan ye ka jinget ko kisenran ki ba it ki jonga namar ba phimdan ye ka jinget lada phidon ye ka jinget phila ban ong yo niu lomba tuken ria nang ni syatai nang ta ngia keren ru syapang ka jing scam jong ka jinget ngia keren syapang ka jing senjor ka jinget ngia keren syapang ka jing bom don ka jinget iem hapdeng jong ka ni ka por ka bangi ngia keren syapang ka ni ka jinget teng is ngau scam je ka ni ka jinget teng is ngau senjor ka jinget teng is ngau ka ba dan jinget ka jing scam ka jinget ka pen pau ya ka dak jong ka jing bom la ban pen kala kata ka ni ka jing scam jong ka jinget ka jing bom la ban ya lamba kala ka jing bom la ban pen bit ban pen ngop la persyang daki bebun ki rukam ban pen kala ban pen ngop ban tan ban kring ban pen bit henry habadon ka ni ka jing scam ka jinget anam la ka jing yai ne ha ka wei ka jing mot ka bal penlong ya ka jing scam jong ka jing ai teng haba mat ya ka jing haba mat ya ka jing janjar haba mat ya ka jing pang ka jing sitam mat ya ka duk ka ro ba ki wei ki bor
ting las ngau komba kata ka jinghet kan tlot no kan do bo no tin rai habas kem ka jinghet manuban penyaklat na ka jinghet dei baru try dan mo ki wei bat ki bor ki bala ban penyaklat no na ka jinghet dei bat ukris haba kata ka jing IT ka jing shania ba ka jing scam jing ka jinghet ka don ni pai Syau Daniel ubas kem ka jinget ulong umrau hari nongwei ngi ka jing scam jeng ka jinget ka jeng la ka don ki an jeng ki mit bat ki persya ki bala tho la tho ka ba anam la ban pen ken henry siap tieng setia ya ki an jeng ki mit bat ki persya uyang scam hakaway ka jingat hakaway ka jingmot balai si na ka shisngi ban pai show blay haka jing duai ka jing scam jung ka jingat siap tieng lada ka jing pensitom ka krem jung kising kenam la setia ban pen kelem ban pen kelon ya ka jingat ka jongu uyang scam haka jingat how blay bayam what up deng ka jing kiba uhu ya kendo ipai sha upol ru upol ulamat ya shibun ke jing ulamat ya shibun ke jing pensitom kiba haket kom perkhat jong ubriu uladei ban no ya ke jing dei bat uji sukres uladei ban kentai no kat kita ke jing pen saja kiba bun sha len them mau sha set bendi bat ki wei ke jing kiba harukom kiba ula kendo Henry Wong yang aban kalong kres bat ban yap kalong kejing mentoy ken. Anam la bat betat ya kejing dei kejong ubat uji sukres. Kejing nget kabas kem. Kabaula ai tilot hau blay. Ngipai ya kenika ya kejing senjor jong kejing nget. Kejing senjor jong kejing nget kapen pau ya kejing bom biang jong ka nongrem. Kalong thik kum ketika selading kabapar hasla kat syabakal ka be syata rong karong ya kata kasla kalet kat syabakal be kal kalet ladawan weiru uban shim ya ka daka besuk la ban rong ladawan weiru shim daka besuk la ban rong dan hang noru kan nongrem senjor ka jinget Ladangi pai she ka jing ka jinge. Kum ki banget habangi senjor ka jinge. Habangi mat ka jinge, habangi mat ka jing jenjar, habangi mat ka jing pang. Ngis ngau kumba kata ka jinget ka jinge kalong tang hasla. Ladawan ka wei ka kenhun. Kani ka kenhun ka bakampiang. Pi don na kani ka kenhun, pi mat kat ni ka jing jenjar. Wan no kani ka kenhun ka bakambiang. Ka bakamla ban ai ka jing rap ye pi. Hang ta sya rong no. Lada don wei bakambang ka ketien ka telit, bakam pena ka ketien ka nia ka jutang. Hang ta ru but no asyata. Om tang ki barit, ki baduk, ki bakirdo. Henry wat ki bakrau ki batriru ki dang syak penbi ki dang syak pengop hap deng jong kane kejing kabor jong kejing pensyai kam namar ba kejing senjor jong kejing usim ahasaya ubalasle ujong ublai udangop ha kane kabor jong kane kaperthai da kabau klet yo blai Wang dangla ublay jong ki ekran ubel sebel. Ban let keli na menong kilet keli na ubel sebel ublay ki ekran langan kot ne kene ka jingpang. Haga jing shisha ula day ban let show blay bayem. Ula day ban let show blay ubala pensle yo uban longs penban ulet show bel sebel ublay ki ekran. Kani kadak jong ke jing bom shania, kadak jong ke jing artatien, kadak jong ke jing teneng, ban le lem kumbaki wei kile. Kawei pat kumbang loong,
ka jingej ka jing bom dan jingej kani kadi ka wei pat ka jing long ka ba pen pau ya ka jing long jing im ka ba lai lut ka jing im ka ba lai lan ka ba i kom ba klem tip ya ka sngi ya ka por i kom ba klem don nong sin shar ka ba shania hakamon ka ba lai lut lani haladi marwei ka ba pen pau ya ka jing bom tre ban pediang ya ka jing hikai ya ka jing sneng ka jing bom nyau kor ni khen kor ya ka jing sneng jing krau haba ya kren bat ki ba kum ke ni ka jing long sngo kumba ka dei ka jing la ban le daladi sngo kumba ka bor ka jong ki hi ka don haladi la da dei ka jing start la dei ka jing don jing em i kumba don blei haki ngala ban le hakano kano ya kano kakam hakano ka sngi ngala ban le ya ka klem da perkan namar ka dei ka mon ka janga i kumbam don blei haka jing em ka jangke ka jing bom dan jing ban pen ken ya ki an ki hukum klem pediang ya ka jing sneng ka jing pen namar kata ka jinget ka dei kata ka dak ka shin ka ba pen pau shabar ya ka jinglong bat ka jingle ngila ban yo i ya ka jinget ka jonga jongpi ya ka jinget jong ki wei pan lingba ki dak ki shin ki ba pen pau shabar ya ka jinglong bat jingle ka wei ne ka jing ki dak ki ba pau shabar ya ka jinget ka dei ka jing ko ngu kani ka jing ko ngu ka dei ka wei ka dak ka ba pen pau shabar ka bang yo i ka bang ya shem ka bang ya kindo haga jing em ka jangi ka ba man lagas ngi ju ong ya ki khon ki kti lani ya no batrei bakta u ba pen ko ngu ya la diu tau diu bangai sneng ka jing pen ko ngu lani ka jing ko ngu ka dei ka ta ka jinget ka ba ila ban yo i yau tu balik persya ni ong ubam ngej ni don ya ka an ha ka perthei ha ka sinsyar ha ka khadar ha ka imlang ka saklang ka ba maham ka ba mana ka ba sya ban le bat ka ba khang ban nam le tila da uno ba pediang ya kini ka an uba pediang ya kini ko hukum upen ko ngu ya lade haka henry la da uta ubam pediang uyele persya ya ka upen ken ya ka ni ong baude besat la ubam tere ban pediang ubam pen ko ngu ilade lani ubam ngej ya ki jing pen i ya ki an ki hukum ka jing ko ngu nama kata ka pen pau ya ka jinget lingba ki kam ki ba mangi ipen pau ka chitio apostle paul chiki philippi kala nong ka ba ar de khot ba phra ka ong ti habala shem ha ka rukom kum briu ula leret yalade habala jalong ubala ko ngu wat hadu ka jingyap ken pendem yala ka jong ka mon ka ba pen ko ngu ha ka wei pat ka bor ha ka mon ka jonga lane ka mon ka jong nu ka jong ke jong no henry ka dei ka jing penrit yaladi uji su upen ko ngo yaladi hakaman ka jong ukpa wat hadu ka jing yap wit yala ka jing yam kadak ka bapao shabar ka jing ka dei ka jing shania na lor ka jing ko ngo wan ka jing shania kadi ka wei pat ka jing ka ba pen pao ya ka jing it yaladi hawai pat ubadan bor lani haki wei pat ki bahalor kajing shania ndei ban shania tang haladi hanrei ban shania hawai pat ubadan bor lani hai ta ubahalor kajing shania jengki khon haki kime ki pa kadon ya ka jing sneng ka jing krau ya ka jing pen bet pen biang ka jing pendap ya ka jing hikai ka jing shania jeng ki khon ha ka jing alam jeng ki kime ki pa lada ki kime ki pa ki alam ha ka lenti ka badai ki khon ki bet ki biang lada ki kime ki pa ki alam ya ki khon ha ka lenti ka bom dai i ki khon ki sakma
Kajing shania jong ki khon haki kmi ki kpa. Kajing shania jong ki kmi ki kpa haka bor sanshar. Bat kajing shania jong i ki banget ha ublei ubaim. Ngidon ye kadi kajing shania ka jong i ha ublei ubaim. Kadi kadak ka bapen pau shabar. Kijing le ka jong i. Kijing mani blei ka jong i. Kijing syakri blei ka jong i. Kapan i bangi don ye kajing shania ka jong i ha ublei. Sam ka ban nyopu wei ka khot basan ka ong. Nawa milong ka jing kermen jonga atrai. Ublei milong ka jing shania jonga nadu ngadang samla. Kaprobab kalau nong kabalai dekat basan kong tunget hautrai dala ka do nut baro but wat shania halaka jong ka jing shempang. Nget hautrai dala ka do nut baro but wat shania halaka jong ka jing shempang. Kata kadai ka jing shania kabangi ai ti ngila ban long ki ba start ngila ban long ki ba kraw ngila ban long ki ba don bor henrai ngi don pat ye kadai ka jing shania hau blei uba kraw bor uba don bor. Kawai pat ka banta ka dak ka ba penpau shabar kadai ka jing le. Kadai kawai ka ba penpau ye ka jing het. Unu uba pendep ye ka jing ong lani ka hukum lani ka jing betha tau dei banget ngila ban ong bangi nget hau Jesus Christ ngila ban kam ladi bangi tep bau Jesus dei nong pendem ngila ban ong bau Jesus dei nong pen khia uba kraw udei nong hikai uba kraw henrei en mentoy ayu kata ka jinget lada klem ke jing le kan mentoy ayu kata ka jing tip ke jengi lada klem ke jing le umat ma kan hi unyau kor chi ka dei ye ke jing hikai ke jong jisu ke jing hikai ke jong jisu ki long ki ba kordor ki bam jukla henry an mentoy ayu ye kata ka jing tip ke jong ye ke jing nyau kor ke jong lada piang Yau Jisu. Jacob kalau nong kabaar kat kat sao kong. Hatu ka mentoy ayu ko para benget jonga. Lada uno ru uong. Bau don ka jinget. Henry don ka jingle. Hatu kata ka jinget ka la mo ban pen yu. Ka jinget bat ka jingle kaya yat ringkat ban trei ban pen pau. Ya kata ka jinget lingba ka jingle. Yang nginget yau blei, nginget yau Jesus Christ. Henry ngimsyam la syakri, ngimsyam la penpau pat ya kata ka jinget ka jangi ban syakri ban mani u. Kawai pat kedak ka bangi penpau, syabar ya ka jinget ka jangi, kalong ya ka jing syak skor. Ka jing syak skor ka dei kawai ka benta ka bangi penpau ya ka jinget ka jangi. Ngi iit ban ngap ban syak skor ya ka ktien ka jong blei. Ngi sngohun ban syak skor ya ka jing hikai ya ka jing sneng na ka ktien ka jong blei. Ka jing ngap bat diang ya ka jing sneng ka jing hikai. Ka dei ka jing iit ban syak skor. Ka proverb kalau nong ka basau dekat baning kong ka ong. Tu sngow pi ki khon ya ka jing hikai ukpa bat tu syak skor ban tip ye ka jing shempang. Kadai ka jing it ka jangi ban ngap ban syak skor ya ka ktien ka jong blei ka bangi ngi pen pau ye ka jinget ka jangi habangi it ngi sngow bang ban ngap ban syak skor ya ka ktien ka jong blei ye ka sur ka jong blei ka bakren hangi kata kadai ka bangi ngi don ye ka jinget la ngim nget ngim sngow tanat ban ngap ban syak skor ka jing kok ngu, ka jing shania, ka jing le, baik ka jing syak skor, ka pen pau syabar, ya ka jinget, ka jongi. Ka jinget, ka day kata ka jing kermen, ya ki ka bom la ban yoi. Ka jinget, ka day ka jing kermen, ya ki ka bang yim la ban yoi. Ka day ka weipat ka jinget, ka ba mi nadu ka da nut. Kabadon ya ka jing kmi lenti, kabadon ya ka jing angnut, ban yo ya ka bangi ngi kwa. Haman la wei pa wei brio, haman la ka wei pa ka wei ka brio, ngi don la ka jong ka jing kmi lenti, ngi don la ka jong ka jing angnut, ngi don la ka jong ka thong ka jongi.
kabangi kermen ban yo yaka ka jing ang nu jong ki kimi ki pai la ki khon ba ki khon ken long ki batip briu ki batip lei ki ban wan ra yaka akor yaka buram ki ban long ki khon ki bala ban wan ra yaka bha ka miat ha ka ying ka sem ha ka imlang ka salang ha ka ri bat ka prathei ka jing ang nu jong ka imlang ka salang baki pat nong shong chnong kin long ki batip riu ki batip lei ki badon ya ka akor ka buram ngidon la ka jong ka jing angnot ka jonge ngidon la ka jong ka jing kwa ka jonge ka ba mangi ngi kwa ban yo ya ka habangi pai shu shu chakani ka tin ka jong blai la ya tho yingi ka hana ka briu ka balingki ka bomdan khon ka khuslai ka ngausi ka kordet sat namar bakam don khon ka don ha ka temple ka duai ringkat bat ka jingkhia jong ka jing perkhat jong ka ringkat bat ka jing ngausi ka jing khuslai ka mansim ka jong ka ka jau ka umat ka pai ka donut ka jongka namar ka don je ka jing angnut ka jongka ka don je ka jing kwa ka jongka ban yo khun shinrang balada ka yo khun shinrang kana ai show play bon long ushakri jong play kata ka di ka jing angnut ka jing mi lenti ka jing kwa u eli ling do u yo i ye ka di ka kentai wang balai pakus lai sat ket ni ka ai ka ba penlong ya pha ba phan yam hadu kat ni kan ni ka ken thei ka ong ka shakri jang me ka khuslai ka kordet namar ba ka angnut ban yo yo khun shinrang bat ladakai kan yo ngan ai no show play ba un pendan kam yo baro kisngi kirta ga jing em jangu u eli ling do wang u blay u sha skor ye ka jing duai jampa to kermen how dry ka jing nge ka dei ka ta ka jing mi lenti ka jangi ban yo ya ka ei ka bangi nga angnut ya ka ei ka ba mangi ngi kwa para benget bi ngi don la ka jong ka jing angnut ka jangi ngi shakri shitom ngi tre shitom ngi le shitom la ka long ha ka jing mani blai ka jangi ngi don ringkat ba ka thong ka jangi bangin yo ban phong ye ka pan sniat jong ka jing em ka ba bom jiu kot kata ka di ka jing angnut ka jangi bangin yo ye ka ta ka hima ka ba bom jiu kot ka ba utrai upen kre na ka banta jangi wat la dengi em hapdeng ke jing jenjar wala dengi em hapdeng ke jing le han rengi don ye ke de ke jing kermen leng ba ka jing het ke jangi ka bangi khmi lenti ngi persang ban em ke jing em ka ba ye dei dor ba ka gospel ke jang Jesus Christ para benget bi it na ka ta ka jing kali ka don nong ka ba kumnu pat ka jinghet ka jangi hakini ka ski ka ba manta langi ngi persang langi le shitom bangi ngin ri ngin kai ye ka jinghet ka jangi handai ka ba kumnu ka jinghet ka jangi hakini ka ski don ki jinghet don ki ba nget tang namar ba le lem ki wai don ka jinghet ka ba pen i ba shu terneng ba le lem ki wai ngaru ngapen bot lem don ki banget tang namar bom don lat shu da kumway pan ngan ban si nga ban nget ban pen kongo don ki banget tang namar ba syak ting ban si nga ha ban nget kabakum no ka jinghet ka jangi para banget bi ngikeli daladi yaladi hatu kata ke jinghet ka badan hanga kalalong ne em ka basisha hakmat jong trai yo bau trai nong pi la duai ha ka kerteng jonga han rai phimdan ka jinghet bon sin yong ala duai ha ka kerteng ka jong jisu han rai ngim sim yo ye ka jing pen kia ngila duai ha ka kerteng ka jong jisu ngim sim yo ka no ru ka kam ka ba piang
Ngila duai ha ke kerteng ke jong Jisu ban ya dai ngi ban lai na ka basniu henre ngi kendo ye ke jing sniu. Ngi kendo ye ke jing pang ke jing sitam. Utrai u yo i ye ke jinget jonga bat jong pi. Wang lada pidan ke jinget kat isem bai tersu. Kata kala long ka bor na ka banta jangi. Ngi bo shu ru ke jing keli balai pat bangi nget hau blai. Balai bangi nget hau blai. O ngi tiap bau blai ulong ubadan bor. U blai balong unong thau. Ba nong penlong ya ka perthai. Kumba ke kalong. Ngi nget hau blai. Namar bau long ubam jukala. Blai jangi ulong ujo menenen menta. Syaki bam jukut jukala. Kitab Malakhi kalanong kabalai dekat bandri koong. Nabanga utrai ngam jukala. Jacob lenong baningkong dekat kat nyau kong ka jing ai ba bha baro ba ka jing ai ba janai baro ka long na jrong ka bawan hiar naukpa ka jing shai bat ba umdan ka jing kala shu lemne ka serniu ka bashat da ka jing kala nga utrai ngam jukla nginget hau niu blai ubom jukla Kei kabaulatmu kalong kumta. Nginget hau blai ubom ju syarem. Blai ubom ju syarem. Amdan ka weiru ka plan lani ka jingtmu jong u kan long ka babakla lani ka basyarem. Kei ka baulatmu ka yailong bat kanang yailong. Job lenang basahu ar khat baar kong ngatip Bamila ban le ya ki ai baro bat ba enla ban khang ya ka no ka jingtmu jang me anam la satia ban khang ya ka jingtmu ka jang me anam dan ka wei pat ka bor ka ba lor jang me me shop no yo saitan shekal liu long ka ba khem trai me be no yo saitan shadin jang me kata ka bor ka jong blai Ba anam dan ka weiru ka bor ka bala ya ka ban khang persya ban yele persya ya ka bor ka jong blai ju syarem nang tangi nget hau blai ubam lam ler briu udang kela ka jingmut ka jing perkhat menta ngeperkhat da kumwei la syai kala kelai ka jing perkhat hanre blai jangi ju lam ler uyai ne Titas kalenong kebaningkong dekat baar koong. Ka jingkermen, ha ka jingkermen ya ka jing imbom jukut. Ya ka bau blai ubom la ya ka ban lam ler. Nginget hau blai ubom lam ler. Uba ka jingkular ka jang u kadon haduk kini kesengi ke bamenta. Uba mangi ngi kemi lenti ya kata ka kular ka jang utrai namar ngi tip bau blai jangi ulong ubom lam ler ubom jukla. Ubam ju syarem. Habang idan ya kani ke jinget. Ya hi ya kisah jong ke jinget. Kisah jong ke jinget kapen pau. Namar bangi idan ya kani ke jinget. Ka jinget kawan ra ya kisah jong ka. Kisenran ke jong Jisu. Hadin bau Jisu ulam mi pat na ka jingtep kisenran kiladon hapdeng ka jing kuslai kiladon hapdeng ka jing gyau men siem ki ong kalabhai nge ban lech phai biang shaki kam ka jing trei u Petras bat ki wei pat kisenran kila lech bantong dok kha aba kila lech bantong dok kha u Jisu ulawan ban mi pau hapdeng jongki Ong ko khenrao pidan jingbam ne em Pitra suang em kijar jangi kisuda bakithli ngila ele shitom baro shimit ngila pengam ye kijar ka jangi syaka duriau ka bejeliu henre ngem shemngat ai uji suang ki pengam ye kejar syaka bejeliu Pitra suang namar ka ketin jangme dongin ko ngu ngin le ya kata
Namar kaktin jong mengin le ya kata ngio i shisha ya kani ka jingkrau ka badan hap ha ka jinget ka jongki ka jingko ngu ka jongki ringkat ba ka jingle ka jongki ka bala penlong ya ki ban ngat shibon ka dok ha iso jong ka jinget ki yo ki pendap ya ki ka jingkemen ban pen i ka jing shisha ba ki yo ban khet Yo so baba. Ka jinget jong ka nong kanan. Haba kalamat ya ka jing kordet sat ka jing im ka jong ka. Namar ka khun ka pangsut ka kordet Kandi ka kenthei kala don hap deng ka jing kuslai kala don hap deng ka jing jenjar kamla banyale ya ka dik yau niu ksu yo badon ha ka khun. Kalet chau Jisu ban perta. Banong kutrai. To yarap yanga. Ko ken rat to isen yanga. Henry Jisu shem jubab la ne paiktin shaka. Kisan ran ke jong Jisu kiong. Ko try to pelaj no yakan di kebriu ka baperta nadin jonge. Pelaj no yaka. Henry habakan di kebriu kala yo yaka banwan ban shem badu Jisu. Kalau ko kenra tu yarap yanga, ko try tu yarap yanga namar ka khon janga ka bapangsut ka kordet uji suang ambit ban shim ya ka jingbam ki khon bat ban bread ya ka hakik sel. Handai ka ka jubab jang ka de ka kenthai. Kong shisha ko try wat ki kseu ki abam na kita ki balwet ki bahap na kami ka kenrat jong ki kat no tam manga ka di ka jing thau ka bakodor ngadi ka breu kum mame ki kseu ki dang bam ye ka jing bam ka bahap na kami jong ki kenrat ngadi ka jing thau ka bakodor ngi ye ka jinget ka baskem jong ka ni ka breu ka nong kanan. Hang niu Jisu yo i ka jinget jong ka ong ko ken thei ka ba krau ka jinget jong pa to kan long pa kum ba phamon ka khon jong ka ti ka lakhia na do ka ta ka por para benget bi na makata ngiem hap deng jong ka por ka ba ngiem hap deng jong ka por ka ba jenjar ha ka jinget dei ha ka long briu ka man briu wat chi yeng chi sem ngim don shu ka jing shania iwei pan Kaba kabor jong kadi ka jingpang, kaba penlong yangi bangin hap bania jingai. Haka turai haka kta, haka jingedei jong ka long briu ka man briu. Tien rei ngi don ya kadi ka jinget ka baskem. Bau blei jongi ti udon hasenda jongi onom ino yang apa dia pi. Habangi pang, habangi ud, habangi jenjar, ngilet u ukuloi bandan hasenda jongi. Kata kadi ke jinget ke jongi. Ke jing shandia ke jongi. Uji suang tuan hanga pi baro kibat hat bat kibakia ke jingkit ngan penjam ye pi. Wong ye ke jing suk ke jonga nga i no api. Om kempakan di ka perthai ka ai, hendrai nga ai manga api. Wat ki kuslai ka donot jang pi. Lemni wat shepti. Doblein kerku yakini ki kubor nakabanta ka burom jongu. Amen. Timenta pengilapoy siya kabanta ya kabangin penwai no ya kani ka jingmani ka jing shakri ka jing yoblay to blay unda kerku kerhai yangi ho ya pi baro ki basngap ki basashkor la pi don na ki yeng ki sem ha ki jaka ki ba pher henrai phin mat ya ka jing kerku jong ka jing it ba ka jong blay lingba ka jinget ka baskem ka jong pi ngini penwai ya ka jing shakri da ka jing rwai ka balai spa henri upopra ka jingruai ka balai spa henriu popra kotrai Jisu tang hamihi ngashem jingsuk jingkmen sharum shaneng ngawat laslem tang hami ngalashem tang u Jisu bala penhun ya kemen sim jonga jing i jing em jingkmen bakrau Jisu me ai hanga
Cô trai Giêsu tăng ha mê ngã xem chính sức chính men xa rum xa neng ngãwan la slem tăng ha mê ngã la xem tăng u Giêsu bala bên hôn ya ca mình xiêm cho ngà jing im jing man ba krau Giêsu mê ai ha nga Jing suk jing jatan ngalawan ya me bun sin ngaklen pen ban jing it jong me a try ya nga kam shem len den tăng u Giêsu bala bên hôn ya ca mình xiêm jong nga jing im jing man ba krau Giêsu mê ai ha nga Ki ka perthei nga la di jing sliang kim la pendo Ki wei ki lan nga la per shang kim ya ram e ru tăng u Giêsu bala bên hôn ya ca mình xiêm jong nga jing im jing man ba krau Giêsu mê ai ha nga Nga du bang jing snow ba per tay Nga kin ta ya me try Ha du jing ai a ba jong me ya nga bên long thầm mai tăng u Giêsu bala bên hôn ya ca mình xiêm jong nga jing im jing man ba krau Giêsu mê ai ha nga Tingin pen wai no ya kan ka jing shakri ka jing mani ka jing yo blai da ka ba nyo ya ka ban bo ka jing dwai bat ban ai ru ya ka jing kar khu pen wai tingin dwai ka jingu ka buram ya ai sheme ko kan rat namar ka jing snai be ka jing kar khu ki ba me ai hangi try ngi wan ban ai ti akhmat jang me ya ki e ke baro ke bang yo ban pendep kindalong ke ba me atrai mi pediang hakmat jang mehi to dan nangker khu yala ke jong ka balang ke jang mehang ne nangker khu ye ki pa riunget baro bakin nang ye im shirham ban shakri me ai be ke jingker khu ke jang me kan ye dap ker ha ye ki tu baro ru ki ba iet ki ba ngap ban shakri ban mane me lingba ka khubor ka tin ke jang me ken ya mat ye ke jingker khu
bat batu da ai ru ba ka jing ai ka jong Jesus Christ bau trai ka jing it ba ka jong blai bok pa ka jing selak ba man sim bok hu kini lai we blai na long blai jong i blai jing ki tu baro ru ki ba shekri ki ba mane me nado menta shi ki ba bom ju kun amen